para syakri hau try kani galong kajung khublai phi baro ki prabenge ki plok ki parajor ki long kimi ki long kpa ki khon samla bar ki hep ki beret baro kum ha kini ki sngi ki bamenta ngadon ke khubor na ka banta jongpi shaphang kumno ba phin yaine scam hapren ki jinge ka ba phi pi kendu namar kini ki sngi ki long ki sngi hakwe kendu ki jinge ten rai tungin shania hoblai bagin shania hagaktin ka joblai ngan puli na ka banta jongpi na ka gospel jong yohanes kalanong ka ba khatsaw ka de khot ka baning kong bat ka de khot ka bar phunyau ongkum ni wat khi ko slai na ka donut jongpi tungej pi hoblai tungej hangaru ka de khot bar phunyau kong ya ka jingsuk nga ino happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kumba ka ta ka perthai ka ai hanring nga ai manga happy wat khi ko slai na ka donut jongpi lemni wat shifting o Jesus Christ udon khat arngut kisunran but habaw yetu bangan selek no shalau kupa kisunran kila don ka jingkuslai namar kisotu bakin sasa marway henry wong ini ki kentin ban pentingan ye ki ban krisyan ye ka jinge jongki ban krisyan ye ka jingem ka jongki wong wat ki kuslai na ka donut jongpi tungej piau blai tungej hangaru pi wong wat ki kuslai na ka donut jongpi na ka takadaw mga bat me pi kum he gini gisngi ha ka baka perthai kala ban kuslai hadu kata kata henry ngabat pi ke badan jingej hau blai badan ka jingej hau Jesus Christ balong utrai banong penem ubadap ka jinge jingis nei ngimdei setia ban ki kuslai wong ye ka jingsuk ngai no api ye ka jingsuk ka jonga nga ai pi om kumba ka perthai ka ai henry nga ai manga api namar kata kin men ki para shekuri ke jong blai ki balong hi ki khon ke jong blai pitep u Jesus Christ ula kular ye kani kini ki jingkular jong blai ki long hoj bat amen kamdei setiap u syukular kai hende kular shisha hapdeng ke jikuslai hapdeng ke jinge hapdeng ki sibun ke jingjanjar ki je kendu jong ye haperthai henrei tongin don ye ka jingsuk ka jong utra Jesu bau Jesus Christ ula kren ka bau Jesus Christ ula kular na ka banta ke ba iye ki jong o namagata ai ba ka jingsuk ka jong blai kan long ha ka jing em ka jong phi ba hi pinam don kam an kuslai pinam don kam setia ban shifting hande shania hagik sangti ki jong blai hag ba kum kini ki por ngan puliru na ka tin ka jong blai hag ba dei ka jingkular ka jong blai lengba u Petros hag ba Petros u pentingan ye ki para syukriyo try ki belong ki para bengej naga sithi jo Petros lonong ka basau bat ka de khot ka ba khat ar ter wong kum ni ko hebe ye wat sngo phla phi ya ka ta ka jing tenju ba meding ka ba hapi ka ba ja ya ka ban tenju ipi kumba de ja ka ba khla hapi henry kat kumba phila yo banta lem na kita ki jing sha si tomu Chris to kemenno ba hakata ka jing pen pau ye ka brom jong o phiru phenyo kemen da ka jing kemen ka ba khrau hangning yo sngiao ka tin ka joblai lengba o Petros long ni ko parabinge what shifting what snow pla ya kita ki jing tunju ki ba meding ki ba wan ha ka jing em ka jungi ki breu ki benge ki khon ki joblai ngisngau kuma ka ne ka jingja ka ne ka jingja ki jingjanjar ki jing e ki bangi mat ngia kendu kalong tang yangi bat kalong ka ba khla henry m kamdei ka ba khla don sibun ki breu ki ba mat bat don sibun ki jingja ki ba ja ha ka perthai hapdeng kita baro ublai utep baru ublai yo e hangil ong ba laringi don ka jisha sitom ngilong kum kibash yo bentalem
na ke jing syashitom ke jong Jesus Christ don na pedeng jong pi ba syashitom ha ke ba kum ke ni ke por ha ki rukom ke ba pher handai tongin tep oblai utep ya ka jing don kam ke jong pi oblai utep ya ka jing em ke jong pi ba pi kendu ke jing namar kata ngim dei setia ke ban shifting ngim dei setia ban kino na ka jingai herring in is cam ha ka jingai ngin pe show Jesus Christ ubala banyarap ya ka jing em ka jongi tin ka jo blai ka ong kum ni tin ka jo blai ka kren na ka shiti shnong Hebrew kalona ba khat ar ka de khot ka baning kong ter ka ong kum ni nabakum ta mangi habala ker tau yar yangi dalo o kisaki kat ne to dia bread no ye ka jing penwit baro bad ye kata ka pop ba sha sno hangi bat tong ine phet da ka jing yesha ya ka jing phet thong ya ka bala bu hakmat jungi da ka ba khemi shau Jesus Christ unong penlong ba nong penjanai ya ka jinge jungi uba namar kata ka jingkemen ye ka balabu hakmat ju ula sha ye ka ding phna ula iben ye ka jing ran bat ula shong hakakti ka mon ka khet oblai hangni ka yathu shafang ka jing em jongi hene perthai ka basriem ya ka jing sha ka jong Jesus Christ ngi ka banang em perthai ni ne bread no ye ka jing penwit baro ki ba penwit ye ka jing em ka jungi ki jing penwit ha ka jing mut jabra khat ki jing penwit ha ka no ka rukom ka ba yale ka jem ka jungi ki mut ban pentlot no e ka jingai ka jungi henry ka ni ka tin ka joblai ka ong ba ngin ye mre ngin ye phet ya ka ta ka jing phet thong ka jungi da ka jing sha bat kat bang ni ye phet thong ngin khemi sha ublai ngin khemi sha jisu belum nopen long bat nopen janai ka jinget jungi hadin bangila ya ceprang ringkat baru belai ringkat baru Jesus Christ ringkat ka jing pensaj bor ka jong mensim khoi pin shem ha ka wi ka sngi penyomat ya ka jing kemen ha ka jing em ka jong pi nama ka tangim dei ban du jing kemen yai minat ban doai yai minat ya ka ban puli ka tin ka jong belai yai minat ban IT la ka jong ka jing em shau Jesus Christ hang ta pin shem ya ka jing suk ka jing kemen ha ka jem ka jong pi ngide ben kemen ha ka jing janjar ngide ben kemen ha pedeng ki jing ka bangi ngi kendo nama ngitep bau Jesus Christ udon ringkat bat ngi ngitep men sim ko jong blai udon ringkat bat ngi bat unam ino yangi ha pedeng ki jing baro nama kata ko ki khon ki jong blai udon ringkat ha ka jem ka jong pi akwa hakini ke por bangine duai lang mau blai nang pensej bore ka jem ka jongpi hakini ke singi ko pa jingi babning wana khamat jome haga kerteng ka jong Jesus Christ nga duai mendar kada blai jo trai bat ken men ki para ko trai be e jonga trai hangno ba ki don ko trai be e jonga bat ki osngaw ye gane khobor na ka banta jongki ko trai be e jonga mame ken trai me tep ye ka jem ka jongki ki kendo ke jing ki kendo ik jingale ki kendo jing janjar ki kendo shibun ki henry miang atrai Jesus be ba menam ino marwe yangi atrai pedeng ki jing pedeng ki jing janjar bat menam sya'ru ba ka jing kan wan palat ban ka ta bor ka bangi la ban sya rekat berkata men thau ka lat ban laj ablai junga aduai kin trai lorkat blai jong trai bat baro ki khon ki jome ki bala IT la ka jong ka jing sheme ki bala pediang yeme ka jem ka jongki ri kendong ye ki na boman ri kendong ye ki ne ka jing pensoi ri kendong ye ka jem ka jongki na pedeng ha pedeng kita ki jingele baro atrai Jesus e chunga men penlong ye ki atrai be e be kinang khlan ye ka jingai nang khlan ye ka ban puli ka tin jome ha ka jing doai bat ha ki baro atrai kin long ki break be shaslam ha pedeng ki jingjar baro atrai namara blai ka ne ka jing janjar ka ne ka jinge kalong tang sipor Henry mami men ai ka bainang has ngi ka khadu ha ka bangi sio pediang wat ka pan sngiat jong ka jing em ka pan sngiat jong ka jing job ha ka jing em jong i ken tribe khodo ker khu ye ki atrair bats khame ki ripen eme ki ha ka kerteng ka jeme Jesus Christ ai ngu eme ken kopa
nagap dak jing snai ke jome ke try the jing ker khu yaki wat ino yaki try hap ding ke jing try haga kerte ke jong Jesus Christ ke duai amen